Ngai Blei pi baroh kiba ai por kaban singap ya kana khubor kabang inyo ban kren hakane por kaba menta tongin nom manthai ya kaban duwai bau blem yo ban dorangkat bagi no sensar ki jongi ki bele sitam banyale kana thama persya kana khlam covid-19 ngin ken mau ru ban duwai ban gi duwai ru borbon na kamta jong pi ki pang ki basitam ki don hagi ki sem ki jong pi ki badon ru hagi hospital bagi naya duwai ru bau blei ai ka jing start ya ki scientist ki banang wat ban yo ki dawai ha ka bangin yo ya ka ban di ya ka ban pen khia khran ya ki bru baro na ka ne ka jing pang covid-19 bagi na duwai ru bau blei yo pen khia ya ka ri ba ka jai pen ri ku jongi om tang na ka ne ka jing pang khlam ndai kum jo ru na ka jing pang pop kabat treju bor hagin ki sngi bangin yo ban penrit ban wana khamat jong blei ya ka ban ino ya ki kam boman ki kam pop baro baublen yo ban pen khia ya gari ke jongi to ye duwai ngai ngo ye me atrai nam ta ne ka lat ko ma aingi bangin yo ya ka ban shakri ye me lo ba ka basam ya khubor na ka ktien ke jong me na ka ban ta ke ni ke jisu khia ke bangil yo ban thu on ka por ngi duwai ko tra ba minis nei ban jubab bangi duwai ru ya ka ba min yo ban don rangkat ban ngi na ka ban ta kabang dia singaw ya khubor hane ka por tapen sle usha krijo me ha ban yo ba kren ya kana ka subject ka badon kam hadu kata kata ha ka te jisu ngi pan kine baro amen ngakon men ki balasan ha ka tin ka jong blei bat ki bala kham slem ha ka jing bot yaw jisu kinom sha rong shu ha ki jihi kai babakla ka ba singaw khia e menta de ya ki millennials ki khon ki bakha ha ka snem arhajar shaneng ki basan rengkat bat kene ka juk start jong ke internet bat ki mobile phones menta ngin ya khuntung e ba ki millennials kin yai bot yaw try jisu kin e yaw try kin da mat ya ka jeng pen em ka jeng u bat ba kin da san ha ka jenge Ki Khristan ki nyau ki jihikai ba bakla lada kim ya day bat lagi persya ya ki jihikai jong ka bible ka bible ka de ka nongrem kata ka standard ha ka ba enyo pen shongdor ya ki jihikai baro lagi long ki ba shisha la negi ba bakla Kawai ki jihikai ka bakta e ya ka Balang Khristan kadai ka theory of evolution. On ya kren hang ne ka sapang ne ka phang but on namla ban kren bnia tang ha kawai ka jing kren. Namar ka por on pen iru ka to ka ne ki video clip. Ha ka jide ne ka jing kren. Ki kan tien ka to ka ne ka ban on pen kam ne ka jing kren. Theory ka jing antat ka jing tharai ka jing mudur ya ka no kabas ngau dei pha nre ka ba ompat la ban pen thikana janai da ka ba le ki experiment kamut ki jing tenju ka ba test ki da ki tiar ki taro bunjai evolution ka jing ba ki baro ha ka beneng ba ha ka khandau ki shumi hi na ka jing pen le ka mariang na ita imet ba rit e ba shi sertap simple sha ka ba bun sertap complex big bang Kajing betai bashir kai na imet ibarit balak nyot da ka borba kata ka singularity bagi saintis ki ong basami ka hau ki met beneng bat ki galaxies kat lai pon nyo billion snem menshwa kat kum ka jing tho ki saintis galaxy ka senjuk ki klor bomla nyo shu na ka benta ka ktien mata ipen kam imet nata ipingit namta atom isembo namta molecule DNA kata ka deoxyribonucleic acid kathmei jong ka jing em jong cell ngila ban ong ido jem barit batei ka met bakan em shimillion kalong shipaulak bat shibillion kalong shipauklor biogenesis ka jing sedang ka jing em ngin pulai ka benta na ktien ka jong blei na gospel ka ko marcos ka nong ka bakhalai kad khot ka basan bat u jisu ula sedang ban ong haki To sumar yo ba onoru on syukor yapi. Kane kade ke jubab u Jisu house name life life lai edi shwa ba on yap sabun kiu sabeneng ya ka jingkeli senran ya ka por banjia kata ka jing penjot ya ka Jerusalem bat ya ka temple bat ya ki wei ya thu ya ka por hnrei ula ai ka jimaham. Kane ka ji thul pa ka urlong house name nyopeu edi Utau Patsha Titus ka sarkar Rome umtip ba ka jing penjot ya ka Jerusalem ba di ka temple ka long penban ka jing pendep ya ki ktien jong Jisu house name nyopo edi mentangin pe kini ka video clip kendiat ka ba de shapang ka jing penjot ya ka Jerusalem ba ya ka temple
Hello and welcome to HistoryPod. On the 14th of April 70 CE, the future Roman Emperor Titus began the siege of Jerusalem, during which the Second Temple was burned and destroyed. The Roman attack on Jerusalem came 4 years into the Jewish-Roman War. Triggered by ethnic tensions between Romans and Jews in Judea, the Great Revolt quickly spread throughout the province. Emperor Nero sent 4 legions, approximately 80,000 soldiers, under the command of his trusted general Vespasian and his son Titus to crush the uprising. By the time Vespasian was recalled to Rome in 69 CE to be appointed emperor, the Roman forces had driven most of the rebels back to the fortified city of Jerusalem. Titus moved to besiege the city in early 70, coinciding with Passover. Assisted by the experienced general and former governor of Judea, Tiberius Julius Alexander, he positioned 3 legions on the western side and a 4th to the east on the Mount of Olives. Jewish pilgrims were permitted to enter the city to celebrate Passover, but the Romans refused to allow them out again. The increase in population placed additional strain on the already depleted food and water supplies in the city. Many of the details of the siege were recorded by the Jewish historian Josephus, who had defected to the Roman side after his surrender earlier in the war. Having failed to negotiate with the defenders of the city, but having breached the third and second walls, the Romans sought to force the Jews into starvation by erecting a wooden palisade that used up every tree in a 10-mile radius. When the Romans breached the final defences in August, the remaining defenders of Jerusalem were massacred and the temple was destroyed, leaving the western wall as the only surviving feature. Yen pula pat ya ka shithi shagi Hebrew kal nong ka bakhalai ka dkhot ka bakhandai. What sha ba an rong no yapi da ki jin hikai ba pher bat bakhalla. Yen pandon kam hakane ka jingkren bon sin ngane Ktien ki jin hikai ba pher bat bakhalla. Unang tho ene shithi shagi Hebrew ubade ujiu ubaso tho ba ya ka rukom jongki ya ka jing leniam ki jongki ya ki baroh phang ki jiu utho sha Ki Khristan ki bade ki jiu ki balang ngeit yau jisu ban penslor ban aiman sim yaki bakin so tho ro ba ka jutang ka barem ka Old Testament baroh kade ka jingpen kre ha ka bala yo ban pendep ha ka jing wan jong Messiah ba kumta ka jingei jongki hau jisu ka long ka ba Shong nong rem bakin yo ya ka jing pen em. Te hakane kal nong ka bakhat lai kal nong ka bakhat do u ai pat ka jing sneng ka jing kuntu ka jing maham ka balong kelum ka badai na ka benta jong ki ha tu ko por bat kumju na ka benta baroh ke Nongpluh Bible bat kumju na ka benta jong i hane ka por ka benta. Shwaban pe ya ka theory of evolution ngide ban singotu ba ka jing start science ka dei ka jing plilat jong blei ya ka jing shempang jong ka start kanang ba kan long ka jingkyrkhu yau khon ben riu kane ka online service ka bang pendon kam menta namta kane ka jilap ka gospel ru ka dei ka jingmi na ka jing start science ni songu yau blei namta kata ba namta ki wei ru hendrai don pat ki benta jong ka jing start science ki ba persya ya ka Ktien U Blei ka ba penkul mari Ki Khristan. Hane ko poringin kedeu ya ki arbenta jong ka jing start science ka banungkong kata ka operational science ka science ka ba trekam. Ka ka jing start science ka ba pensyong nong rim ha ki experiments ya ki experiments la ban le bat ban yai le kat no ka no sin hadu banda shai kedar bat ha ka bakut ni la ban ai ka jing penkut ka ba shai kat kum kita ki jingshem na ki experiment. Kane ka operational science lene ka experimental science ka yarap ban shem ya ki dawai ba bunjai ban pen khia pen ko ki jingpang ban shinai ki tiar kitar kum ki mobile phones ki aeroplane ki rocket ki satellite bat kum ta ter kalong jingkyrkhu shibune lada pendon kampat ya ka ba sneu la ro ban shina virus ban penyap breu ban shina bi ban shina nuclear bomb bat kum ta ter ki bala ban penjat. Kabaar ka historical science
Ke historical science pat ke day ke jingale ban sutu ya ki bala jia hakapor bala lej kapas da ka ba pule bnya ya ki benta ba pau menta bat ki basa kum ki shing kum ki mausiang ki lom ki wa bat kum ta ter kum ki ne amla shu ban le experiment na mar kala jia hakapor men shua am dan ru bala yo I hakapor ba ki jia kum ta la pen shong nang rem hakajing antat klem da yo ban pen tikna ba kadar da ki experiment ka theory of evolution ka hap ha ka historical science na kata daw hadu menta empat la ban pentikna kadang sa ha ka jing antat kata ka theory ha ka kentin paj ba besuk ban sngotu ka theory of evolution ka batai ba shwa ban don ki ba don jing em ha ka ne ka perthai don tang ki met kita ki mata ki bom don jing em kata ka prebiotic condition Hakaji yai kapor daki millions nem hana iwei ta imet ikalasya usel badan jingim ta living organism uta usel andala slembha ukalla u evolve sha kijing thau ki barit ba hapo duriau suki sha ki dok kha nang ta ukalla sha ki mrat rengkeu shau shri bat khadu shau breu pikan mau ketu kador ke ba ngiyo I hagi kot science hagi school ki jongi ki bapen I tu gador na jing thau baret ter ki mrat hadu hau shri bau tu bayang ba hadu hau breu ba ka theory of evolution kan trekam ka batai ya ki jing donkam por da ki million bat ki billions nem ba ita imet ba khlem jing im in your por ban kella ban evolve sha ka badon jing im ki scientist ki ba priang ya ki evolution ba ki paj ba ru kita evolutionists ki pen paunam ye jihikai bagarta ka beneng bat ka khendau ba ka perthai kala slem da ki billions nem kimla ban le da kumbai pat namar ka theory ka dawa ban yo shibun ba ka por bakan jia long kata ka jinget ke jongki hatu adai haba kren ya ki evolution kum ka historical science ka kantop ya ka evolution of space ka jingmi ka hau ki galaxy ki klor ki met benang bakupta ter ka baar ki evolution of life ka jingmi ki badan jing em na do ki jing thau ki barit hadu riau ki mrat ki jing thong ki jing tep hadu ubriu ka balai evolution of non living things ka jingmi jong ki badan jing em kum ki mau ki siap ki lom bat kum ta ter baroh ki ne ki lai benta ka hau ki badan jing em ba ki badan jing em ki pau perthai ha ka por ndai ha ka pas Dai anda ke scientist ki persang ban sutu ya ka jing sedang jongki bagi poi ha ka jing antat badan kam daki billions nem ban penlong ya ki da ka mariang kene ka jing batai ki scientist kaya teng kho thlam bat ka bible namar ka kotba ka pen bena jam ha ka ba men nang kong U Blei ula thau ya ka beneng bat ya ka khendau Genesis ka nong ban kong kot ka banang kong kumta la ne em ban ong baga theory of evolution ka de gaji hikai bakla haba pe ya ka jing penkut nia ka historical science baga beneng baga khendeu ka sedang na ka big bang kumba khalai point nyau billion snem shua bat baga perthai ka ne ka planet ka jongi ka wandor kumne kumba sau point sun billion snem shua kala light na ka jing hikai ka bible bau play uba thau ya ki e baro Tongin pe menta kumno ka theory ka kta ya ka Balang Khristan. Kajing batai lembaga ne ka theory ba ki jing thau ba em ki shumi hi da ka jing penlong ka maryang ka penlong ya ki Khristan ban artatien ya ka Bible. Ki bomlong Khristan te gela singo bang bat ki bom ngeit blai le gela shutap ti hana ha ki ong peit don blai. Ka kitab ka basya kan tha de ki kitab Genesis jong ka Bible. Namar haka la tho shapang ka jing thau ya ka beneng bat ka khendau shapang ki breu banangkong shapang ka jing shlai ka perthai baroh bat ki wei ka jing suki ka balang ban penshai halor ka jing lenshop ka evolution theory ka penlong ya ki babon ba ki Khristan balanang la start shari sepngi ban phai din no na ka jing Khristan kam tam nadu ka snem shihajar praspa san pokundai bala penmi ya ka kot Charles Darwin The origin of species by means of natural selection. Ka penlong ya ki babon ba ki Khristan bando ka jing shania ya ka Bible. Let's say ampadon ke jihikai ba pher ba khalla
kumbang pule haki Hebrew khalai kat khot ka bakandai kabalakta ya kabalang Khristan shitlup pertai kum ka theory of evolution kum ta ka theory tang ba ka kanta ya ka jihikai jong ka Bible ba U Blei ula thau ka beneng ba ka khandau Henry ka kedat sendon syarut ya U Blei dai ka mariang ka pelong yine ki baroh ki ong kane ka jihikai ba per ba khalla ka persya ru ya ka jingkain senem nadu ba pelong ya ka pertai nadu ka pojong Adam ba ka hadu menta ba karta ka pertai kan long henriu hajar senem tam hadu shipau hajar senem bon Ki Khristan ki kala bamngai Blei namar kimla ban pediang bagi kitab Genesis kalong ka ba shisha historical ka basusi kalong babon ki pastor Kiri Ustad Bible kino yalam balang ru kiba arta tinno ki kitab Genesis. Shisen bala khanyo kan nongrim te lakta ya ka jingte baroh. Hadu menta ka balang kapala ban ki khli thikna na ka jingta ka theory of evolution namar ya ki doctrine jong ka theory la penrung ha ki khna school kaleng ka pertai bal la pen paunam ro lang ba ki media baroh lang ba ki ne ki shispa arspa snem aa ka Jurassic Park ka ki dinosaurs ki million snem ki long ka jingale ban pengam ya ka ne ka jihikai ha ki khna kalong ba hadu kata ban penbai ya ki ne ki jihikai ba per ba khalla namar kata lakerki kapor ban pensyai ya Ki Khristan kamtam ya ki samla badang late school badang late college ban nom sya rong hagi jihikai ka pertai ban nom sya syukur wat hagi scientist ro kane ka khubor kane ka wei ka jing persang ban yarap kamtam ya ki samla pule ban shania ya ka Bible da ka ba pendi artat ya ki jing shisha lengba ka jing start science Hatu kalong ka bakala ban kentai ya ki kitab Genesis namar baka theory of evolution ka kentai ya U Blei. Hatu la ban ngeit ya U Blei badia ka theory of evolution hakaju ka por. Shibinta ka jubab ya kita ki jingkali ka syong ha U Jisu bat ka kitab Genesis. Lada U Jisu usot na ka ne kitab ha ka jingkren ki jong U kapan bau tip bagi jingtho ha kitab Genesis kilong ki ba shisha ujubab ya kito ki ba kali shipang ka jingshong kurim peit ha gospel Marcos shipau ka khot ka banriu berkumju ha Marcos Matthias kana ba khandai ka khot ka basau Henry la mendang long ka perthai from creation shinrang bat kan thai ula thau ya ki ong Jisu kamu rayu kata lengba ka jingkdeu sha kitab Genesis U Jisu plan skhem ba U Blei ula thau yo Adam bat ya ka hagasngi ka bahnreu Genesis no banangkong ka khot ka arpon yo kamuru plaru ba U Blei ula thau ka beneng bat ya ka khandeu ki jingthong ki jingtep bat ki baroh nado ka sngi ka banangkong hado ka basan khnang ba ki breu bat ki mrat kin la ban Amtang bau Jisu pediang ya kitab Genesis kembala tho ya ka henry kum ubadon benta haka jing penlong ya ka pertai udai usakhi markhmat utau eyewitness namar udon haka por bathau ya ka pertai bad ka benang bad ka khandau kiru start ke bakrau kat no ro kimlong arum hakmat U Jisu Latho haga gospel Yohanes kalnong ka banengkong ka khot ka banengkong hado ka balai ha ka ba menengkong uladon Ktien baru tau Ktien uladon baru Blei baru tau Ktien ulalong Blei une uladon ha ka ba menengkong baru Blei dau lalong ki baroh ki balalong bat klemma o omshem lalong ka ro ka balalong ki khot ki harum jongkane kalnong ki yathu ba uta Ktien ka theo ya U Jisu umla ken ban len ya ka jingshisha namar udon lang ha ka ba menengkong lada la sakhi daw badon ha ka ta ka por klempep kan long ka ba shisha kumno phin ngeit ya ka ba shu antat henry ban kan tait no pat ya ubalayo markhmat ya ka ta ka jingje para mengej bat ki paralog Khristan baroh ka khamlait na ka jingben sao ban ngeit ya ka Bible ban ya ka bangait ya ka theory singap U Jisu ong shu peit Matthias arfulai ka khot ka balai pusan
Berkumju Lukas kalnong bakat way dekot ke basan peway. Kumta kan wan hap hapiken yakas nam bahok. Haka kendau nado kasnam u Abel u bahok hado kasnam u Zakaria. U Jisu u tikna ba u Abel u day u Breu u bashisha. U balasya penyap ha u kain. Bat bakas nam jeng u ka ut haka kendau. Genesis kanong basau dekot prado ka basipau. Hato un penken mau yaka jingja lada kam shemla jia shisha. Ka kitab Genesis kam day ka puris kam kumba don ki ba ong kitu ki bamgai jika. Ujisu utibru baka jingslay kala jia haka pertai shitelup kata global flood. Haka por Noah. Namar u ay nuksa bakan long kumta onda un wan pat haka jing wan arsin jeng u. Bagi breu haka pertai baroh shitelup kenyoi kumba longka jing shlay haka por Noah. Matios kenong barpusau kat kot ke balai pun nyau hadu ke balai pun kendai. Nga apil syapi baroh kam tam ki kon samla ban pen skhem ya ka jingait jong pi haka Bible da ka jing ngeu tu. Da ka jingait matla kum ki babon ki ba kot de ki rustat ki bangait ya ka ba kim la ban pen shisha. Kihap ban pen bet ye ki jing bakla na kapor syakapor. Mensyua ki ngeit baka sengi kasyat saudong ya ka pertai. Hendai la pen bet ya kata hadin bade ka pertai ka basyat saudong ya ka sengi ki ong. Nakata kadaw ka Ktien U Blei ka pla ka ong. Haba ki kren plan duman bagi long ki bastat kila long man bit no pen ban. Rom kalong banangkong at kot ka ar po ar. Professing to be wise, they became fools. Kabakado, kisakhi persya ia ka theory of evolution. Ni aingu U Blei ba menta da ki spa bat ki hajar ngot ki scientist ki bangait ya ka Bible kila wan syakmat ya ka ban yarab ban pensyai lang ba ka jing start science hi ya ki sakhi ki ba persya ya ka theory of evolution. Kumjuro ka jing persat mensim ka jing Blei ki nong tau jing ruwai jongi ngirwai ka jing ruwai shemen sim ka baong. Jing start jong ki priu ki kala barabar jing tip bat bor baroh kim yai ne menta ki danglong la shai pat kim don bor ki Ktien U Blei jongi kine ngirwai ru nginya pai pat syaka Bible ya ka jing shisha jong ka Bible ba U Blei persat mensim donkam revise shu namar kilong ki ba shisha bat kiba shisha na bom jukut sya bom jukut. Amen. Amen ya kata. Ngin long ki bit tas ngeng ban kentat ya ka ksiar bat ban kendrup ya kamlu bala kelab lat no. Hakane ka kot Darwin's doubt. Baik kena ka kot. Bala tho daw Dr. Stephen Meyer uya thu bau Charles Darwin utip biang-biang ya ki benta baka teori jong u kamla ban patai. Uyo i ya ki jing don, ki jing tau ki badon jing im haka juk kapor, nado ki ba shi sertap, simple, hado ki ba bon sertap, kompleks, ki ba kedau ba kim kela, kim evolve, naka way ke jing tau syaka way pat, henry don ba pelong ya ki da ka jing temu, kanuksa kata ka Cambrian explosion. Ngim yo por ban batai kata mentaru. Kijing shem menta kadbanang roy kijing science kipen skhem baka Ktien U Blei ba don unong tau udon ka bor bom jikut bat ka jing long Blei kata ka eternal power bat ka divine nature rom long menkong ka ba arpel bat ubahau hau tau Blei ki baroh ki long ki bala Matius kat kendai kat arpon riu ka jabing breu jongi kamla ban pediang syu bakat kita ki med beneng hau ki ba he ki ba krau kata ba U Blei pelong ki tang da ka ba syukren uji su pen itang kendiat ya ka bor ka ju men ba la teng shine lep saudong ya ka beneng hakan ti sya Damascus kat ba la pen kelon kram ya usol kiam apostol kendai lai do ka basau ki dikot nangta men bala be kertep ke eryong ka ba krau kat ban pen ngam ya ka ling ujisu bagi senran haka duriau Galilea utang syuong long jai jai wat ke syu
ka jano ka cyclone si sendan unong tau te udan bor halor ki baroh ha ka ne ka universe ka benang berkendau ngi ki bre undala khamstat khindiat ni persangi ka ban tap ya U Blei ha ka senduk jong ki perkhat ki jongi namal ngi klet ba U Blei ukrau kata-kata ba ka perthai ka dei tang ka jing yu ka jat ka jong ngi klet ru ba kat kata ka jing krau ka jong ula apat ban penrit jel dekat isel itu do jami berit hapo ka khpo ka mari thesati ubakum utate ulaken banle ya ka no ka noro tongin pe menta ya ka video clip shaphang ka jingla jong ki scientist menta ban shna ya ki kali ki berit hadu kata-kata. It was this outstanding achievement that eventually led him to Rice University, now a professor of chemistry, computer science, mechanical engineering, and material science at the Smalley Institute for Nanoscale Science. James' research in nanotechnology is equally groundbreaking. What we're doing is we're programming molecular computers. That was a project that we were involved in. And that we try to understand the chemistry that goes on in the actual hardware, the switches. For example, we have an area in nano machines where we build nano cars, where we can park 50,000 of these across the diameter of a human hair. So they're very, very small. They're about 2 nanometers by 3 nanometers. But these are the size structures, the size domains that we can begin to consider. And then we try to monitor and watch these move across a surface, learn how to pick things up and move them, because ultimately what's done is if you want to do bottom-up construction, much like is done in all of biological systems. Everything is done from the bottom up. This is the way that God has decided to construct things. In 100 years or 200 years, we'll see buildings built this way, where we'll just bring in basic raw materials and little nano machines will begin to build a structure, and you'll see it go up. Just as blades of grass grow, the structure will assemble. Okay. And so Lada u James Tour u scientist bapaunam haka nanotechnology but ke tim ju u kila ban shna ya kitu ki kalirit kita ki molecular vehicles ba san pheu hajar tli kingyam ban penyeng hatdu usnyu modor neu de usnyu pi od usnyu han ne hatdu jong usnyu ne kulom la he palat hang ne khli la ban park la ban penyeng san pheu hajar tli kita ki kali ki barit hadu kata-kata Lada ki saintis ki la ban le kata kat no tamu Blei ula ban shna ki karkhana rit hapo jong unu sel ini do jem berit bat ban trekam renti hakamet ke jong breu bat ban trekam stat hadu kata-kata khanang bakala ban em lai thu hana ba hakamet jong hi breu don shipeu trillion kata kamut shipeu hajar klor teliki sel Iwan pi wai tai sel hapo jong I don kita ki mission kita karkhana ki bakrau. Tongin pe sa kanega video clip ke balengkot syapang kata ka jeng long bon serta pata complexity high ne sel.
Kajing long renti kajing treminot tek daki dekot kita ki parts jong sel baroh kalong kaba pela kumbang yo i. Kalong kongpong mar kongpong ya ka theory of evolution kaba kemilenti benar kajing long lemuk lemain random an syumi kata kaba renti kaba internet andala slam daki million snem. Ijing tau barit batang uwei usel kum i bacterium. Lada ja lane lada omtre kam batang iwei idkot jong iru. Inom la trekam syu bat in yap. Namar ilong kompleks. Hadu kata-kata. Ki saintis ki kren sepang kata ka irreducible complexity. Ka jinyo ilong baki microscope ki ba klan bor menta. Ki long mar persya ya ki nongrem ka theory of evolution. Utau Ernest Cahan, French scientist uang, kalong kamkai, bat kebomla along ban ngeit, ba usel, ba im, un syumi hikum tu dalade. La kata ru ngangeit ya kata, namar ngamla ban modor dakum baipat. Kiba pli ki scientist, dan kiba ya tu hok kumune. Kiba kentait ya U Blei, ki ngeit ya kata kabaki tip kabom shisha. U James Tour ba la itu haneng u ong ba la shem habal eksperimen dagi peusnem bagi met dagi matter ki bam donjing im kimla ban kelasha ki ba donjing im kata ka law of biogenesis kata ka an ka bele sepang ka jing sedang ka jing im ka ong ka jing im ka wan na ka jing im hi la ban ong da kata ka an sepang ka jing sedang ka jing im la khliap no ya kana ka bentar jong ka theory of evolution namar ka jing im kamla ban wan na imet ibam don jing im leng bau job U Blei ukeli yanga ukeli api baru ukeli gri ustad baroh bat ki scientist ro meladon ha ei mame haba ngalaseng yakin nongrem jong ka pertai toya thu lada menang ya ka jing shempang job lai pu prakat kot kabasau. Where were you when I laid the earth's foundation? Tell me if you understand. Pi U Blei ukam, U Blei uklaim. Bau sengi ki nongrim jong kapurtay. Kamut bau pentip syai hau job ba mau ulang unang tau jong kapurtay. U Blei hang ne ukop yaki tu ki ba ong ba kapurtay ka syumi hi. Ka syulong hi. Ka jing perta ka sawajam. Bakamla ban syulong hi kumtu dalade. U Blei uda seng yaki nongrem jongka. Ke ega jubab jong pi. Go ki riustat. Pidon ha men ba U Blei ula seng yaki nongrem ka percay. Toya tu U Blei ukwa yaka jubab. Ladangi don akor kendiat kumujob ngilade ban sngole rain suin bat banda penrid ria yalade. Namar ngem syam la don hakapor ba U Blei u tau ya kapertai. Balengin batai start menta haba ngem don hakata kapor. Ngem yo i kumno la tau ya ka penban ngi ong ka syulong hi. Bat ka bam yo i ba la tau ya ka. Bat ka ba penbena ba syam la tau. Chish ka jingbit ayu kat kane. Hadin ba U Blei la kop yau job baun perkat yeki bau yoi bat bau yok sngeu saudong jeng u kat do u job kum uksau penjem tedong u jubab ngatip bamela ban le yeki baroh bat ba omla ban khang ya kano ka jing thumu jong me job sapu arkat khot ka bar shabas job khamha kata ban ya ka ban kren start haba tip Pitip badai tang Jisu ubadon ka jubab ya katai ka jingkali jong Blei. Nakasintur jong Jisu hing yo sngeu ba uong. Shisha nga ong hapi men ba ompat kayau Abraham ngalong. Yonis prasan pupra. Before Abraham was born, I am. Kata ka de kerteng jong Blei. Badai nakata ka daw bagi jiu ki wat balan temau yo Jisu namar ba ki ong ukam Blei yalade. Nre u Jisu umla ban len. Ya kata ka jing shisha namar ba ulong kumta. Dai tang u Jisu badon. Hakapor baseng ya ka nongrim ka pertai namar u day uta u ngalong. O ngingu ya me try Jisu. Ngitip
Lada ngile rain ban playa kane, ki sel kin kaang, bat ki DNA kin perta, baka jingem ka wan na unong tao. Na unong tao. Hoy, ka jingem ka wan na unong tao ubadai U Blei. Ngan pun kod da ka baong kumne. Ngi donkam ka jingait ban pen singaw bahaya U Blei. Kum jo ro ya ka jingtip ba ulapan pau leng ba ka jing start science. Ka jingait jongi hau jisu kamlong ka jingait ka ba matla. Henry ka day ka badon ka badadon ka nongrem ka babiang. Tongin nom bakala nakata ka nongrem. To Blei unyarap bangin nom sya syukur ha uno unoro lamahamu jisu. Bat bangin nom sya rong ha ki jinghikai ba per bat bakala jong kana ka juk menta. Naka benta ka buramu jisu. Amen.